Haga apusan terik unailar hajar apusan ka State Planning Board kala shimbiang ya ka senjam ban kmi ban pet ya ka jing ka baki pat ba ki ju ya kendu ha ka let kawan bat ru kumju ya ki project shna surak ki badang ya menta hapo shlong bat kumju ha khapsar ha ka ni ka jing let jurep jong ka State Planning Board layalam da uba met ba lingdo kum uchaman ha ringkat ka jing dan lang ki MLA ki balong kum ki dikhat ki bakin thop ya uba beyond star kurba uba Olen Sun kiwei ki dikhat bat ha kaban nakaliang katanat PWD lawan mi dau secretary uba BWP ra bat ki officer jong u ka State Planning Board ka let ban jurup ya ka surak lau usep lapalang Shillong Jowai Road ki surak bat jingking ha kathan umpling ka surak ka barang shna na lum siap langkerding syamaupat bat kiwei ki project ha ka jingyo abanya kren bot chairman ka State Planning Board halor ka ni ka jinglet jurip na kaliang uba met ba ulong ka jinglet jurip ka long ka bodon kam khamtam ha ka jingyo ya ka jing ka ba upat ba uyakandu ha ka let kawan ka jongki ka bagi don ki khap bagi hapan syong daki kenta ha ki surak uba met ba ulaya thuru ba ka ni ka jinglet jurip tang ba ula khot tang ya katanat PWD Henry banya wer bat banya don lang bat kirang ba shnong kumban penbet ya ka surok na lapalang lausip kalat na saulat ka ban hiar cha supercare bat ka ni ka jinglet ulong ba usngo ba ki don ki babun ki bala ban le ban yarap ban pensuk ya ki pat ba ka let kawan Mogo. Kapoi juga ketulu ka berpisah baru. Ni yang tu. Baca. Ni. Baca. Ang tu siap kamu dan ni nyita. Baca. Nyita tai tu. Kat ke bakta ni promise be kat ke ba ong nesa. Kat ke baki pani ai besa. Nang ka tahu long. Masih kau tapi itu si cepat pun si di kaya malah sebab jing. Oh kan na sito. Baca to sito. Ya ka to sito pa desa ni syo ong improvement. Kat bengiyo. Kat bayo sito sa namar ba ong la de beki yang cukup kum hito hajong ini SP yang swear itu store la de hajing bet continue bet cukup store bala bun ying sa mereka ni yo ni ada improvement sa boyolat nolat ada tu Kani bio ni. Ini bahasa dikai sa. Kani. Kani double lane. Kani jong kini. Tinggi double lane. Oh, kaju hi. Kaju ke specification everything ni ai kaju nomor ba ko continue ba in the same. Dan lagi tadi. Paling sampai ke 1.3 km. Kami dengan sik. Kalau awan kuning kan dapat semasa. Kani ya ni sa. Kami ya. Kami Yang ni sekretariat. kata ni sekretariat. kela ong ko mkan problem tersal ke cika kanin sini kade ka jong ka snong upling ini question hama kade ka private sa nadu ni ukse ini ba iba mikenap ba nang ni piyat beton ke existing wall sab ko sa di plong jero nang kan nang ping patkat ba kani ka approach long kan biang malah dem biang ka approach tayo kani ka ambek ka spot kan arrest sa tayo kani pade ka insale ka kani ka LA sa ba ko baca pembanyo da sensitif ni yang kita ni yang dia la ya pusing rasa dah Orang Banten ni ba maham ba. Banten wan dan Patut. Itu hadu tu ada lain nak dengan KPM untuk first one. Ngadang mga hadir arang Muslim ngani bet bagi mereka stay bagi sino. Bila cakap tinggi penmiang ni apa mesti buka alung turun sana po sa kham. Cino siapa nu silong. Kabut kibawan na smith na egon sa kham dan jan. Kibawan na Jowai ada jan. Ini Double lane sa but ki utility dock. Kani sharing maham. Kakap sharing sa ni. Mungkin dah cakap cengi. Ano kilometer? 6.1. M kam Ada mau kasiang. Ada mo kasi. kam dia bisa. Kasul sipai. Kani kami biasa po. Lele. Sama subuh. Buat hanya cakap sipai. Kani kasuruh kani kajong supai. Ini Supai. Apa berat ini? Oh, apa ini mo? Kani kajong supai kestam mo. sipai duduk doktor kita nonton junction sa. Junction sini. Dan nonton junction sini sih rumah dekat junction. Junction kemana nonton na room. Na room ini di Cirong, na room itu dari Sikaman.
apa seperti itu. Ila ban itu yang iki ba penong ya state planning board kaban jurit mentang iki jaka ban santre. Kaban kong kalong ba nakaliang jong ka planning board mo pili ki nai ki beradap ni lastang ya kaban pej ya ki kam ki bedi bat ka ka planning board ka don kam le bat ka we ni kita ka ba khmat ka bedi bat ka jing jong ki ba ka de ya ka traffic congestion ka jing ka bedi bat kalit kawan ki ba ha kilinti ke surok ki barung sapo silong ba ki ba mi na po silong sabab te ngiu ba man ki jaka ngi ki don sibon ki jing ka ba ki ba ki happen sakut hapo ki surok ba ki rung se silong le man mi da ki kenta te hadim ngilawan ki jaka minta kasi so kumen ba kala don ke jing ya tray dekat nakaliang jong rang ba sinong jong ka lumatengen te saulat bat i rang ba sinong jong ka lapalang ki ba ngala khot kerpang ki minta kasi bagi nya don dekat ha ka bade bat ka ba ngilet ya ka ban jengok kumno ban ai jumut ya ka soka ha ka bade bat ka jing penbit penbiang ya ki lenti sengkin penhe dan ban play ki lak lenti ban sna surok syu na ka benta bahkan la ban solve ya ka problem ko bade bat jong ka traffic congestion ka we na ki jaka ki ba khamat ka de ka tu ka junction ka bawan na saulat ka ban hiar ni ki than lom batngen la palang leng ba ka super care hospital bat ka we pe ka long ba ya leng ba nang tai na khamat jong ka giat jong Assam regiment de mentang sia dia mengila ya ni ui ki dan sibun ki ba la ban le tambah ki dom kam sibun ka jingi tre kat na barok ki liang ni bagi dong ki jaka tu ki bari jong ka defense land kam de jong ka cantonment board kumbala batai da iwe ni ki dorong ba iba pang ang tu apo lomba dengan bat ka katu kat ni bari ki jaka ka bari jong ki regiment private land ti katu kalong ka we ke benta ka ba nakaliang jong ka board kala sim ya ka ban examine pat mentangin ra apo ka jing ya tai pat ka jing ya kren no bangin aya ka strong recommendation ha ka bedi bat ka jing ai jimut ya ka government na ka benta bakin thau ki lak tin ban sot ya ki ni jing ya ki pai ba ki kendo te we kalong nalor ki tu ki surok ki bangila li jungo ki don ru ki surok ki badang ki ongoing scheme ki surok ki badang apa jing bentai bat ki don ru ki bampat la ban poi sinu mungkin jing king nang te na po umpling dong sharum katur kolong ko we ka surok ka ba dan kamban le kerke ba ka ba de ba ka jing pen dunaya ka traffic congestion sakini ki than ranja maki kali por kha ki habya nang to te katur kolong ko we ka ba i don kam ha ka ban connect ya ka ni ka junction ha po MES katu ka surok ka bawan nang te na junction jong MES seni sipo dam sinyom ko we pe ka balik sati sipo yorunja ba ka we ka bawan sanong ka health te katur kolong ko we ka lenti ka ba nakaliang jong ka PWD department role sa kanap ya ka ban pet tingi lu nakaliang ka board in examine ya ka ban ai ya ka ju ka recommendation kumno hadian bangilaya syong perkat ba ka PWD department te no kini ki surok ki bangilaya yo ban wan chungom ta ki ngangit skam ba kini kin yo sibun ka chingrap na ka banta ka jingpen duna ya ka traffic congestion apo ka state apo ka Shillong city proper Brockway Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya